India ka preamble part 3 artikel ka kendai C ngiyeng halo kata ka hok ba ngi yai dawana ka por ngi don ka hok ban pensengau number A ngi don ka hok ban pensengau number B ngi don ka hok ban yakhi lengba ki lat ba jai klem na pron kam ki tiar permensau bat lengba ka C ka ba ngila ban tau ki union ya ki association ba per ha ka ba ngila ban pensengau sya sarkar bat ka jingle jo sarkar Meghalaya hagini ki singi ki pementa ka pausai ba kalamut pun keno ye kini ki hok jungi kadkum ka artikel ke bakar kendai naga preamble part 3 tilada ka kwa pun keno ye kini ki hok jungi kala de ban amendno ye ka constitution bangin mla asu ban form union bangin mla asu ban yeki bangin mla asu ban penpau kino jing persa namar kum kolong mentapi kat bangile ya ki program jungi ki jungi ka sarkar leng ba katnat pulit ka penun kam da ki bor ban weng ban kendang banom sya yaki nong ri India ngala banong kaba kentop yang ngi kasi bangin penpau ya kata kajing persa gumbala jia ha kanika hakini ki singi bala dap haram rai kajing penjari 144 CRPC hang te po shillong ru apo secretariat ru kadai ka hok bakila pen ken ya kata ka hok jong nong India ban penpau ya kajing yaki jing pensengau ladak mentakin khang talano ya kata ka secretariat Shano shu ngin lek penpau kita gi sngau lade kita gi mat jing dawa jungi ban pensai pat gi pajba menta ngakwa ban sngau ban ong kumne bagi pajba ajong ka bri nyu trap kim de ban sutu bakala baki ni ki seng lane ka de safe nyu trap mission kadon da ka air ka gi jingmut basil dat kum kata kam don ye kum kata hanre ngi thau ya ka ni mission jungi ban penurlong ye kita gi jing dawa jungi hak rukom ke badai kat kum ka riti sensar jong ka India kata nginum tip ia kata ka jinglong hakasanyi himasima ngimtip ia kata ka political taktik junur ngimtip ia kata hendrai ka ai ka bangi dawa kalong ba ngidawa na ka sarkar Meghalaya Konrad Sangma budun burom jungi udai chief minister haba uwan syano syaka jaka jungi ngipen pau ia kata bangi dawa na chief minister ngimtip udai na ka seng ayur ngimtip hendrai udai chief minister jong ka jela Meghalaya namar kata ngidawa na ba udai ban sengau tu ban pediang ye gini jing dawa jungi menta ka sengi ke jingwan jong iba presiden ten song hang ni hapo nong ston ngingim dak ngimtip udai uai na ka parti ayu ngimtip ya kata hendrai ngiti kana ban ngitip ba udai puti chief minister jong ka jala Meghalaya udai puti chief minister jong ka jala jungi namar kata ngikwa ban pedihu gini kimat jing dawa kibadon